Kajing beteng kajing Ther Lapbah kabalane nadu hnen kamir bat hadu menta kastam kelawan ra ya kajing Shlei ha kani kathan la sakhiru ha kasnong pher bernihan ha kaba ka kelarung shakishnong ki yeng breu ki skul badap smam klam ai lat shu watang ban yat lentiru hadu bakidon ki skul kum ka St Jude High Secondary School kalhaban a Shuti no namar ka keladap tang ha plau henrei kelarung shadu ki kamra kelas kani kajing Shlei ha kani kasnong kade ka baju jia teng ha kisnam bala debru kabala bu jing shibu ni ki padba namar kim yo shu tang ban mi na la ki jong ki yeng kisam balai tre let kata Haus nam bala dab wat nakaliang UMLE kajirang ba sostino sotun ula ai kilat banyarap bat ban penkhu yikinala ki badon hagani kasnong henry la sakhi biang ba menta ka kentiru ka kalatap biang yakani kasnong baro kawe Tidak pernah marah kali sering. Ini mentah deh. Bye bye.